Kublai pi baroj ka thup khubor jangi ke MBCTv. Kimar ki pakong san menta ka sngi kilong. Khethia dir por ka sorkar Meghalaya. Dawa bai bam kinong hikai school bala shong than. Hamadan shong ki khna school pendeng kirin. Ban lakhat sau sngi empat lap diem terai ya urang ba na mau siang ba. Tementang ini Peit syaki Khubor ki bakhambania. Ki Peit ba ke Jylla Meghalaya ki balayo mat ki jat pakijat sorkar hakini ki san poway snem tam kilayo I hakini katayo baka sorkar senrop MDA2 haka jingalam jong menteri rangba konrat ke sangma naka seng NPP kala khethia kensan haba ka we ka yeng mau hakandai lat kala phu bat kemding book haka por no sngi haka khatsaw tarik Risaw. NAKA daw jo ka jing khapnya ki surok naga jingbun sertap kinong di madan ki kali pilipding kim shamlala aban poi hakapor ka babiang bat kata ka yeng mau kala luko pom namar ka ding kala bam shnyam arsngi kanthi menta ka sngi khat pratarik Risaw ka kanhun ki menteri sorkar kala penmi Khubor bakala rai ra ka bating ban pen kelui ki surok khnang balada jiabiang kanu ka jing kalang ki bor maryang ki pulit kinla ban pelaj ki mensim breu bat ban yada naka jing julor ki mar ki mata bat ki yeng kisem ka sorkar kan wat benya lada kita ki nong de madan ni ki nong balaju ki mahajan he seng ki basim kabu ya ka jing duk bat jing kerdu kam jong kilong kemi berki kenthei khna ki bawan tur nanong kendong shanisha Shillong ban wat jakpo uba po lingdo menteri ketenat social welfare ubala long tengu president kaseng ki samla puli Khasi Students Union KSU ubala tiplut ya ka yode madan ula ong baka sorkar kan sabishar sani kinu ki jaka ban sha di madan kinu ki ba amdei ban ailat ban di madan bat kinu ki jaka ki ba tang na ka benta ki brieu ki balet ban bawanda ki jan hakidong bat ki kentat hangne Shillong kumba long menta kinong de madan Shillong kila turlut hakilenti sengkin bat hakibabun ki root surok kabala bu ikinong let nong wan bat eki kali haka kem khat hakhandai lat la idan kam bandon hadu south li ki jingke overhead bridge nakabanta ki Peit ba banjam nakawe kaliang surok shakawe pat imar ka sorkar ka muda ka municipal board bat ka PWD ki ap hadu banda yap breu habakiar kali hakhandai lat. Today, the cabinet took up a few items. Some of these are routine matters, but others which are more important. One relates to a matter which is of concern to all of us, that is street vending and vendors. And the other matter relates to the power department, for which our minister in charge is here to brief you. On the first matter, which is the street vendors, as you are aware that there is a central act adopted, passed in 2014 called the Street Vendors Protection of Livelihood and Regulation of Street Vending Act of 2014, under which rules were framed by the state government in 2022. Now, as a part of the process of the framing of these rules, a scheme was conceived known as the draft Meghalaya Street Vendors Scheme 2023. And today this draft was approved by the cabinet with a few observations and amendments. Basically, the intention of the government is that we strike a balance between the need of providing livelihood to street vendors and the need to also ensure that other equally important issues like law and order, decongestion and safety to pedestrians, and the fact that as we observed in the recent fire incident how street hawkers were a major cause of the delay in the intervention by the fire services in
containing the inferno at Kandila. So today, the scheme was approved, and the salient features of this scheme I can share with you. But broadly, it speaks of town vending committees who will be eligible to be identified as legal hawkers. There are a set of criteria clearly laid down. For instance, the person has to possess an epic issued by the Election Commission of India, plus a certificate of at least 6 years, 3 years residence in Meghalaya. The vendor should have been vending in a particular spot for a minimum of 6 months, and 3, he possesses a valid trade license in areas that are outside of the 3 normal areas under the control of the Shillong Municipal Board. We have also received a number of suggestions from various stakeholders, including the KHADC, KSU, Sanjog Shillong, Hawkers Associations, and today, after very detailed discussions, we have been able to finalize this scheme, and what we will now do next is to immediately take up an inventarization. We will start with the survey of the street vendors and process the applications of these vendors based on the broad framework which I have spelled out. Then we will also be taking up this special planning in order to decide which are vending and which are no vending zones. And the government would also strive to provide dedicated vending zones and market spaces to the street vendors. So broadly, this is what the scheme is as conceived earlier and as approved by the cabinet today. Will we go? Kakenhun juginong hikai bala shong thaj nakakam bala jer kerteng Retired Deficit School Teachers Association RDSTA haka jingelam jong uba di nong siang haka khat pratarik kilalit ya kendu eu menteri rangbau konrat ke sangma ban kerpa naka sorkar bakan siu bai bam temen yakinong hikai deficit haba kila shong thaj nalaki kam kijam uba nong siang ulaya thu shikila pathai Khubor baki don amduna ar ngut kinong hikai deficit kibala shong thaj haka Jylla. Uni unong yalam ka RDSTA shem laya thu ayu menteri rangba ulap hai ktien halor kani ka jingdawa bai bam temen jong kani ka seng. Ulapan yang niya da ka baong baka sorkar kala kular ban siu bai bam temen yaki enda kila shong thaj. Emparla ban tip syai laki nong hikai kibayo tulap deficit kidei kisakri sorkar ni kidei kinong tre jong ki school managing committee. Hadu mentah kinong hikai deficit bala shong thaj kidang up da kajing kermen kapas kem ban yo ya kata ka bai bam temen hakawe kasni. Ya kendu ta pension bengila dawa la kam slam ba taki deficit school teachers tinre kala don ke cingkular suaro na kalian juga government hadu mentah timpale ye tingila ai dia mentah memandam pan sepen mau but si Mr. Ula adon kecing kular ba cakot ya ki officials ya ibru juga department ban keli bah sepangkan ni makala adon ka cing tho na ka government ro ba de ban kan ni makimut ban ai yang i kan ka pension
tin rei mentakasi kam da don than ka takachikular rei ka don ka uangan sa khat piang ula tho hantu bat uangan sa khat suaya ki officials na ka department ngade kan sam posnem la don try la suaya ngiru la don te ngiru hakini ki arpo lai posnem mata ngilaya dawa si dawa but na Khubor mengidang don ka service so ngilaya dawa te henrei kampoi sin sanur te matang ide ki bala song thait sudah ngim don yesu ba ngiyo na ka government long nil mata te halor kota hi ya dawa na siam ba lada ula ban yarap yang ni mo sunai lam yang ikino hikai dalam songkat ni dan Asia ula kular ba ta sampai masa khot iki official kedua dan Ki khana ka school pendengkirit government LP school ka badon Hamaution Road Civil Subdivision West Khasi Hills ki habban shong hamadan haba kilit school namar ambiang ki ben mat ki met na ka benta jongki hakani ka school ya kanila pentikna da kaseng ki samla puli ka Khasi Students Union Motion Road Circle haba kinong yalam kilalet ban pet benia hakane ka school bar kila yoi bon ki jing or jongki kemi ki kpa na kane ka shnong bat ki shnong ba marjan kinong yalam jo ka KSU kilalap namar ka jingduna ki ben bat ki met na ka benta ki khana school kinong hikai ki happen shong ki khana baro hakawi ka kamera bat ki hikai ar bat lai teli ki class hakajo kapor la shamru hakane ka school nadu usnam arjar khatnyau amdon shu kata ka midday meal na ka banta ki khana red kinong shadru kila do no ya ka bainong jongki kumta kinong yalam ka KSU kila let ban ya kendo ya ka SD SEO hanoston ban ujor halor ki jing e jongkani ka school ke SD SEO kala kular ban shemkhia ya ki jing e jong ki khana red hagane ka school bat an pen biang kham kloi ya ki jing du na jong ka school pendeng kiret Class 2, class 3 chungna the. Kaseng Nyotreb Youth Council HYC West Khasi Hills District hapo ka jingalam jong samla lumlang khar simle President bat samla Chestowel Kharbani Assistant General Secretary rengkat ki parad khot kilahir sesnong mau siang ba kabajengai tangkumba khat ar kilometer na nongston banlet ngolem bat no jingerap shakalong yeng jong uba lostar nongput uba lajar ngai nala yeng nadu ka south dari Risaw hadu kini kisngi 4 lap dien trai shanu udon uba lostar nongput south post nam karta national mausiang ba ulajar ngai nadu ka south dari Risaw arhajar arpulai kat ba udang let wat kse na klau namar udei uba ju imsngi ban wat kse kleng na klau bandi hayo nongston nadu kate ka sngi uklam wan phai shu shiyeng ka jingwat shnong ye uni urang ba kam sham la seiso hadu menta katkum ka jinge thu ki ba hayeng loong ba ute urang ba udon ya ka jing shitom khereng bat uju klon haba wan kate ka jingpang hadu menta am sham labdien trai ki tiar kitar ba upendon kam Nakaliang juga seng HYC kala kerpa de katanat pulet ekibor distrik bat kumju yau MLA ban thaulat kumnu ban syambiang ya uni urang ba kani ka jingjar ngai jong uni urang ba kala pensier ki pal ba kani ka snong bat ya ki snong ba marjan Like chess.
Kalian jongi ka HYC New Trap Youth Council West Council District mentara janmit kan New Trip ni wan jengok yang ni gayeng kesem hang ni ha mau siang pak ka ba lostar nong put ulaja mentala kumba khatlai teliki singi ni kalian jongi keseng ni terpau ya kejing so dio apa hilap ya gayeng kesem no gayeng kesem kumba Juna kayo kuat dari kawan dia sukum kena kerja dengan penilaian agak khatlai trip nak liang jong ke SOC West Council District nilai ban naik ya kenduk ya additional SP ban ya keren ban kepat lem ban yara pacip lem kalau kena gemta bat ni ngotenat nak liang jong SP harengkat tim nak liang jong SP lawan menim ski lawan ban Tokit hak ni kesinong ban wat nalor pati lawan nadu itu sengi ba dia ba ja ni rang ba nak ni sem ubala kumba lai to tam lai nyol sengam tam ti kumta nak yang jungi keseng lengba kan ka por ni kerpat nadu ki nong mi khmat ki wi jungi nadu ki ya deputy commissioner ru ke por SP ba kin yarap lem ban penyo ya ka met ke jong ni orang ba belajar no la udan hangnu la ni hakalu gudur kum ngila de bekren bagi baying basem gila ong ba ikwa ban tang ban yo ino iya ka banyak kenduk no yo la kalong hangnu gudur nang ba kan penong hun ya yang kasem ke jongki te tentang iso senai yo il jongki khamat man ka singi ki sulet wat yo to bahing jong belajar no te kumta nagaliang jongi kaseng Hagna kapor ngemla hi ban syukap ni khmat ke jongi kumtang ilawan ban ya kenduk rengkat ni layo ban no jengira bagi kau lai pan kitiar bam khnang ba nomor baman ka singi ki laiwat la kumba khat lai singi la laiwat lenter ya to bahing jongki kumta leng jongki ngila no senyang ka barit daga jing isnai jong blai hi para dukhat jong HYC gilai no senyang donation namta kane gi jing kasam kum ka seng ibu jeng duai ru namta kane gi kasam bau blai un isnai bau pli kalat bakin ya kenduk no yo bahing kasam jongki bat ngidangit skam ba da ka bor ke jing isnai jong blai jeng perkhat jong gi bru ngima hanrai haga ege bau blai un le kalong bok kala bakin ni bahing kasam kin ya kenduk no yo jong u bai basan yo jong bahing basam kata ka de ke jing kerpat ke jong Kementeri Kekot Kekhia Kong Amprin Lingdo, haka jing le jurip ya ka wellness center kabadan hanong mensong, kala kentu ya kinong song snong bakin long ki ba pet ngor, kenang ba ki khon ki kti, kinam ngop haudrok. Haka te ka jing le jurip, ya Kementeri la senran da MDC ba Fantin Jylla Kadong, Director Health Services, Dr. R. Ali, DMNHO, Dr. Shakina Lingdo, bat ki dekot ke Executive Committee ka dorwar nong mensong, ki Asha, bat ki wei ki nong tre sorkar. Habakran hakani kasngi ka kong amperin kala ong banadu ki snem baladam. Kum haki wei ki snong bat ki dong ka nong ba Shillong, ladon kampanye ther sani bha halor ka jing kenre bat jing Jylla haka jing di drok ka balapur sa shaki wei ki jaka jong ka ni ka nong ba. Kala ong kanong mensong ru kala don kam ban perking ban te lakam ya ka jing Jylla jung drok nang ba ki samla kenlat na ka jing kerni yau ni jing di penbuat uba penjot ya ka long renyeng ba ya ka lawe jong ki babon balang. Mentan ka muda kompleks naman haka master plan jong ka muda building ka scheme ka bangiyo ng government of India kala don lupa ka facility bandon ka way ka kerja urban health facility bat mentalele lada ngila ru ban pelong ya kata ka area ka kani kata ka center ba kan long ru ka ban pet ban kmi ya ka drug related problems ya ka tuberculosis but ya kita ki non communicable diseases ki bangiyo ki long ki main causes of sudden death
of several citizens hakini ki kindet panai. Ni hamp man pankre on a war footing. Man pet by yakini ki diseases ki bang yo ki balong ki main causes of death. Haka urban areas jong Shillong city need address. Drug addiction is a big problem everywhere. Kishnong rengkat bagi MDC ki officers jong ka health department batna nin trailang rengkat bagi MLA jong ka ne ka area ru. Ba AL heg ru in join hands but nin provide ya ka ne ka area the one of the best centers. Namar ngiyo iba ka migrant population hangni kalong very big and large migrant population, and let us do something. Lamar nila mali kata tingi kermen by MDC in Yarap ini na mangin la banyak cakap akadika. Tengi nyo kongdang ba ani ka dong kathay ka bakulong ka dong kamera jaka na klin pi ka health department ka sapanja ka na ka na muda ting la so tu ase ka no ka budget kan rong ni. Urban health centers have their own sources of funding through various schemes in the Department of Health. Approximately kadai ka budget for a UHC will be about 55 lakhs, which is handed over to the community. Can have form your VHC, Village Health Community. Rengkat bat kini ki officials ki jongi rengkat bat mangi ki nong yalam. Ilaban le kata. Very easily done. Kini lele kalau don ready made. Tikna kini yo kacaka. Out of the question begini yo. Tengi ya tu tang kata arsan lak lak biang tu. 55 lakhs. Ka dong kam nam kom assistant kom ki MLA MDC. Yes. They idon MLA nyaram ini. Ngadon Niniram, MDC Don Niniram. Question of not reaching the target will not arise. Idon kasi and UDF ru kabanyarap ini hakum kini kijan hep bang idon kamban invest na kabanta healthcare and wellness. Tengi isu hani ka dong kathay nam sang ikidan ki bun ba kijing sinyo la se ka health department ka tinjar ban takel ini ka pilang ki pulit mak jubun ki drugs pat ki wi pat sa mak klung kena kilangan. Correct. Kani kamday ka problem tangjong kanong so. I think drugs pindayo haka last session jong ka assembly jongi. Most of the debates and discussions circulated around drugs. Kani kamday tang ka problem ka ba ki face kinong so. Kani ka problem ka bala along ka common enemy ya ka state. We have to treat this as the biggest enemy of the state in terms of health and wellness. We are all well conversant with this. We have to act. And the only way is to do it immediately while we are all here and in office. You have a government that is looking positively towards reduction of drugs. We have seen the health department cannot access and give the statistic of people which involved in HIV drugs. Absolutely. In test lang baro, the government of Meghalaya menta rengkat bag sarkar kami nile ya ka program in the katuka program for intensified mission Indra Danush mission. Kabamot ba kata ka Indra Danush intensified mission intensified mission Indra Danush. Kabamot bet kumni for COVID kibon ma kiklong. Kibak do yaka vaccination joki. Tu ki normal injection boki ay ki kon baki dang red. Hado age 1 nang ta age 5 nang ta age 10. Pon magi kon jungi ki miss yakata. Kani gari ka chance people one shakum kini ki center. One shim ki tu ki tika. Nang bagi tu ki tika kinyarap iki kon joki ban yadai ki na ki jimpang ki babon. Ka polio, ka measles, ka diphtheria, ka tetanus, papun ba ita gijing pang gibapuan gibagi kun kijung iklem poy perkat yo. This is the chance of yo. Kani ka wellness center liling ada. Hi, how are you? So this thing apparently is doing very well.
Tinggi ang iba. Hindon ka special scheme man 55 lakh. Okay. Let it be run by them. No, yes. They will do it themselves. 55 lakhs, right? Kabatam, kabadima, ng kabagat, hang kay hapo pati sa housing, patak po siya. Allocated space. If the land is ready to be given. Given, they will give. They will propose. And a police station. So police. May batin? Hindi tugot na lang iyo, kani. I beg the additional funds for them. Let how can I give you more? Sabi ang MBC can give more. Lala ba niyo si lakuno na niyo bro lang yun ada ya ay 10-5 plus that 55. Kamla. Koy siya kabala man ko. No di ang dan maka apa niya propose. Kadang pun kalantian. Kadang let's see this yan. Hi, how are you? I'm told that the footfall here is very good, no? Ano here yo? OPD? Ganda way mo niya. Medicines are there. Too good. If you can give them this. Kanday ka boost ikide. Namarhang siya po complex mo dahil na doon. Ang mo pa kung magkaya. Marhangin namin ang responsibility ng buso. Kung ano ka lang ba, i-deliver yung banda pati. Ang kamarang pinapagod sa kanino, at delivery niya. Kaya kami yung laging ka. Health and Wellness Center. At least kung kinormal. Why not, ma? If there is an emergency and all that. Because they're still here. And this place will be very good. People long from that. You know about Ricky, you have his number? But Ricky from Buddha, he take out the master plan, he show you exact location of the urban health center. It's already there in the plan, it's just that we did not do it. They will take it, so you will take Ricky, Mapi, I didn't call Muda today because firstly I thought I'd talk to you all more. Madam Bro. Immunization chart belong up to date. They will have a I awareness there. Kamu EU ka iham ay. Mo menta film up film long hagalong pin notice they will all have problems. Hadin bala pelaj palba ya ka CM Elevate Scheme da Menteri Rangba konrat ke sangma hakini ki singi baladam. Kasorkar Jylla lengba ka Office Block Development Mairang haka khat pratarik Risaw arhajar arpulai kala penlong ya ka awareness program halor ki babun ki scheme ki ban ai jingerap ya ki seng baper bakin la ban trekam ban yeng halaki jong ki jat. Kini ki scheme ki kentup ya ka tourism agriculture wellness center pigri bat ki wei de ki kam ki baka sorkar kalamang ban yarap ya ki nong seng kam lajong. Ya kani ka program la penlong Hatirat Singh Memorial Hall pendeng umyong balawan ban pensyai de ki officer na gitanat trekam ka sorkar ki badon ha East and West Khasi Hills. MOE pendeng ka tourism ka industry pati amapi. Te kalau muncul ni ka scheme tinggal cuban yang ke bai lama tai ba marba ka East and West ka ni kadon pun potential ban sedang di homestay marba pun tourism tourist spots kalau ada park ni kesebelah rock ni waterfalls buat kapai ni ke Panong Light Falls nama pun jaga kita yang undiscovered kita pat pau kan kampung ka map Meghalaya untuk tourism di lingkungan ni homestay pat kalau ai kejenirap yang beliau ba
kawan cuma kai yang kok tanya jadi bagi yo kan sa kawan cuma kai yang tanya jadi di kapun ka potential nomor bagi pun kipriyo ke malang iba ki jaka bagi ya ko Shillong bagi net seorang lawan ya ko mau yok ni lawan ya ko ketika MRT road kipriyo ko asal ya itu penat yang keluar ko Shillong ketawanya memang pada tentang ni kerja saat ini semua katanya jadi di ngan biar ke homestay scheme kedeka loan scheme buat orang yang maklum kedeka loan scheme kebetulan pada subsidi nah yang cuma tourism kedeka 100% subsidi hadir cisna buat nah yang cuma industry part kedeka lebih license subsidi di hadir Hina makan ko aku lah kita homestay scheme, but kami itu pula pas age ni. The all contribution pada datang 100%. Tak nombor bar kecil baik kita nanti tolong tak 100%. Lalu kita sekolah kemudian mau jalan kat tempat pelajar. Kita pensiun benda mereka lambat tadi Newsland. Datang Newsland happen sehingga ramai joki. Program scheme to be CMSB pemerintahan ini swing ini pak pasal mana sebelum ini kita tahu saya pun ada program yang rekor penting untuk scheme program kita ada komen mereka dia CMSB dan dia urusan di komen kita uangnya kita kerja kerja kiai pada yang seperti skim di ada program apa yang buat ini dengan saya belum nak saya kan terus tapi kalau nak juga nak boleh ini tak kau kiai begini dia tak kau well lagi kalau kita lebih atau sama lah di sini cuma yang terus bunyi bang aku tu di Jylla sini sabun banyak mau penuh kau sudah tak siap mana Shillong kita tinggal semua orang pak penuh pak jadi sudah boleh yang bang Jylla sini kita pergi bawah langsung jadi kau boleh pergi bawah Risaw kami, Risaw kami, di terus siapa yang seorang tapi akan memanggilnya hidup, bukan hidup saya. Aku nak belum sudah besar. Contoh example ini tu ada moyo, siapa moyo mungkin jadi moy, jadi moy. Tapi dia terus siapa dari ini jadi kalau orang kasih dapat beli, kalau kita ICME jadi iba Pakistan. Uba Renikton El Tongkhar, MLA mau kerwan, ulah plie ke office terekam juga te soalang village organisation hapot jaut Southwest Khasi Hills haka khat praterik Risaw. Hakani ke jingalang plie yakani ke office terekam. Ladon lang ki officer sarkar na kanika district kinongkit kam joka te songlang bat ki pat ba kasnong pot jaun ya kate songlang village organisation pot jaun la sedang haus dam arajar khatnyo hakabala don hadu khat prateli ki self help group SHG hapo ka jingpet jongka menta kanika seng kala yo ya ka office trekam ban pentelon ya ki kam joka self help group ki badon hakani kasnong Kini office juga bio, ini yang berkabut dari kon, bahkan kabut dari kon ini aja saktiran mereka. Uniform, ngalah kali ba esam ngam pia ai ma phi ne kini uniform, iba itana kumne magi saju iban thong uniform kumne. Data hijing ruai kuaya, hijing seng kebahe. Tenrei, bana hijing seng barir rujung kami even don uniform. Tenrei ni sokman baju i, ya kajing iternat, ya kajing po, ya kajing ping.
jong ki long kemi ke ka ski ko mata ba ke ka jing pho ka jing pheng to ai ka nom long tang ka mangkarong tang karong handai kan long ka jing pho ka jing pheng ka jing kemen na kemen sem jong pi ha ka ba pialong member ke ka VO ka village organization ha ka ba pio be trei ko bon ki kap ngapan mak na pi ka bang haban mi no mai da kren nanom la badan no penkut ya ke ka meeting mata kini ke officer badan kini kenang yo ka ni pendap ha ban penkut ya ke meeting bat pi dia dengar haban mare no ma don sa ka we ka function hang tai hanu ba mar Shillong kalau ka baslo tenat banyu i ba playa saprang ka jing ya trei jam na keleng ka bio bat ngawan ban ke bok ke ruang ya pi ka village organization ha ka ba pinang la ban trei ba ikmelenti bakantan ke jingkiu jong ki SSG ha ka ba pinyo bon ki jing matoy na sarkar ngasukwa ban perkenal ya ki pai ba baro batongin kenno kini ki jinget be ki ba harukom ha ka ba ngiting ban sim ya ki development ki ba wan na sarkar ki bon ba ki breu jong ya ki dong ki than ki barang don kita ke jinget be kat banteng ban sim ya ki development sarkar Ting bandon adhar bat kumne kumtai. Ko kilong ba ya kwa ba ya pi. Habat kot jo ka ni. Pinyo i ta ka jing du nong sudah. Pinom yo i jing yo nong ai ru em ha kata ka jing perkhat bakala. Hendrei kita ke perkhat bakala. Pinyo i tang ka jing du nong sudah. Ha ka ba ki jing toy ba ki ban yo na sarkar. Kinom yo sho na mar kum yo bor nanti ya ka ka ba baik na sarkar. Mar kata ni pensional pi ba bangin day banyak ting krumare ke baro kum ka jat benreu mi adu nong sibon na magre ting be kum ka jat benreu ngim day syu banyak penbon ka di penting ki bom don nong rem nei tong long slor banyak sim merta be don merta banyak bot ya kijing petha na le ka sarkar na kam ta ka bet ka biang na ta ka roy ka par jongi ki pai ba jong pi ki pai ba hi na sukman banyak sgo ya kawe kalak kalenti na kamta jong pi VO ya kau pio ya kawe kalak hakabanga ngakwa banyo jingkai bertempat yo hadu mentah oh na train business nado bangarang kena ngade ubat train business paham nado bangarang kena nado ki kata kadnyo ka prasnan ngaladon haka business ngalalelo ki jai business baro batang kawe ki business ek bangampat le bat nga ikwa kata kari ka banking bandon ki bank nomor kini ki bank rupi private company kila bansen ki bank dah kebayo ka license na kasarkar ban le ite ki bank ban ai pisa ban sim pisa ban le kumale ki bank ya kata ka kamur ngala posneu ban ong bandala aku igesni bangin long kinong penyaj bank le bandon la ka jok ki bank private bank Hasway kebangangan lah penongkam yang kita di post new. So kemen banyak i. Bakilon KVO jombi, ki village organization jombi, ki balayo kalak ban yo ban longkum ki bang ban ya airam. Ni sebentar hadu kata-kata. Baki VO jombi, ki jijeng, ki dia yo lak ban ya treye kena banking service. Ngakni leti pindah ya pan bhai ki certificate. Kini ki VO lagi ki SFG ya kini ki activities yang kita pilih baru sarapan ke certificate na ke office kam kin IFP kita ki experience certificate bentuk lasah na ki VO jongi na kene ka southwest ka jongi ondon ki balak bangkiu bana kene ka experience kita pilih yo ban kamai na kene ki kam ka dia train menta pilak ondon kam haki business ki bahe Lese ondon ki secretary ki president hak ba pinyo i ke experience yo ki ba pila involve hak BO ba pi involve hak SSG pinyo kam hak private bank hak bank ki ba bon ba ki bank ki badon hak de ka state jongi mentah ikmelti ba pinakeu ki yang baro pada ki bok yang ba belai trakenda undak kerku ya ki long kni kum ka jaj benriu ni pai khmat ha ka jing scam jo ka yeng ka sem ha pi ki long kmi ikmelti bahar kalong ka jing sisa bangi ki long kapangen sim ya ustara ba kam khia ban kit hayeng hasem handrei ha ka jaj benriu kasi jongi kalong kmi kala kam sim ya ka jing kit kle na kam ta ka jing bet jing yang jo ka yeng ka sem bas nu tenap kumba ong ka tin ka jong play
Baka long kami kabasta kataya la kayen hanray kababit kalit nok dala ki jong kikti. Yekme nanti bapi ki member jong kami o bapi ki member jong ki SHG ki bapher hinlong ki dong taya ki yin ki sem jong pi hakaba ki yin ki sem jong pi kinang keo hakaba ki khon kikti jong pi kin keo haka koit haka khia kinang pas ki kanang bapher haki jing pule. Dongin nom syak alam bakla say sinpak maki don ki ba ong bam mentoy ban phak pule ki khon namat om yok kan sarkar kata kan ke jing bakra sispak na ka sispak hentet ye gelen di sisa ba ka jing le jong uno basta jong ka no ka basta ka compare ban ya ka jing le jong ki bom sim don ka jing nang ka jirsta himla ban Kipat ba bat ki khana school nakathan chokpot South Garo Hills. Kila panlong ya kajing ya pat ba ban dawa ban pensange eno ya kajing ti mau nakawa dareng. Nakani kawa kisnong ki badon hasilunter ki yo umdi naka. Kani ka par mau kala penjot bat penjulor tang ya ka umdi henrei kala pendu jajru ya ki babun ki dowa. Hiseng bhalang kila yat pat ba kila ong ka GSU FKJGP AYWO GSMC, NOKMA Council, Chokpot Region, but Chokpot Area Vigilance Committee, but ki longkme longkpa na kisnong hagani kathan. Kani ka parmau kala penjot ya kajing itenat jangka mariang, but bun kinong wan jengokai, kim slanshu bantur sya kani kathan, namar ki trokit mau kila penjulor lut ya ki surok hagani kajaka. Bisong dictionary angget, ansini officer, block officer, aro civil estate baksa bisong golpok ahang aro uno golpok alit singaba dongpa ha mereka man bisong teke agani ha kendalon bisong dictionary yang ibna aro lekaran ko ramze lekaran ko angi benda dis baksa golpok again wa sigi lekaran dobara district council order district council de board kasina kata immediately board kasina kata lekha ko sehat ha aro disina board ha mereka man dia lekha pangcak ke Kalau juga sini authority ko growing hari kita pun kalau bisong yang mana immediately off pada kita bisong kani harus hari rangko ba growing patat kena. Kau ingin apa? Hai kapal tu kapal. Rongko, kotame. Taring cisamni rongko, kotame. Rong mining ko don tong jauh deh. Wrong mining ko don tong zao de. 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 Daring China pelakan. Daring China pelakan. Daring Chini rongko. Daring Chini rongko. Kinong yalam kahitu bhoy rembong circle haka khat pra tarik Risaw hapo kajing yalam jong usamla Samuel Hing president bala senran lang deki dekot kila beteng biang ban khenra labor license yaki bar Jylla ki bala wan tre bean klem ki kot kisla ki ba biang hathan bhoy rembong hakani kajing khenra lalap ru badon ki brieu ki ba la ai kam ai jam bat pentre wat ki khna ki badang hapo khat pra snam karta usamla Samuel Hing Ulaya thu ba ka seng kala lap ba ka than bhoi rembong kala nang kenre ka jingdon jugi bar Jylla ki bala wan ban kurup bean ki kam ki jam klem da penbiang ki kot kisla ban wan tre syakani ka jaka Damar sungkut hapun le mai biang namar bu ya tu ka bala ya ka bala yak tingin pediang itu di sisi ada biarkan ya ada dengan dawan tu sisi dan hap kang boleh mo tak kena ada film piang kahito bormbong area isong kia si kade si simpat abang iyo ban wan ya kaban cek ya labor resen jong bar Jylla bat kumta ter ndre kala de kesin ke baar yangi bangin mi hakani area jongi hakani area bormbong jongi ndre ka e ka bas isong kia kalong ke babun hi kinong pala man penbiang ye kita ki jingdon kam jogi labor resen te
kumta nakaliang jongi inum song kiti kumangila ada pun keren nak tu kesengi ndrei ida songu sikade nakamta di bor district jongi di bala ai jing kersian yangi bakani kesengi ru dei lang ba kajing ai bor jongki bat jing senran jongki ngiyo ya kaban lej agi babun idukan di bala persiang ya kaban sium man kini ru ya ka hok ya ka kam ka jam jongi kumki kun kasi kumkan ka than jongi ndrei ki bun ki kam ki wei parado persnam jing kila bande ndrei ki sim ndrei kumta ngi sokya sikade te da ka bubrom akan ka por nakaliang jongi i apil sa kasnong ba kasnong ka ngi kerpat ba kambit chu ban ai NOC pathar lada kasnong hi kasim ka jingkit khia ngimen kam mi gi spai jongi kumom tak sengi te denak takadaw ba kasnong kan mamla ya ka ban sim ka jingkit khli ka tak responsible nak takadaw ngimban se kani ka sengi ban mi madan na ka banta ban song changan kani ka than jongi sha kani ka jaka ki babun ki kade ki barjala ki bangim itu ithau bawan mana ka sengi te tangini kentin ngi sengo ban ai khub le ki kade ya ki bod district jongi baki sha ki la siuspa e kapor rengkat ki sipa ki jongi kani ka sengi baki la sha stom ya ka ban sim kani ka benta tangini kentin khub le sibun goi ban ngi pen kan mau da ka ba shai sha ki nong song snong jongi ki bal ai ya ki barjala ban ai jing trai bangi siam ngilap kani ka sengi kalong ba i bakim pat biang karta ka jongki bantre hapo ka khat prasnam 18 year below andre ka bor bhalor hi kamsha bantre kum kita te nakaliang jongi ni pha ka karwa ka basha ki bakim bitsu ban penmi kum kini kinong tre bom biang ki kot kisla ban alor kata ki bahapo khat prasnam te nangne ngin yan budin lada ki dang don biang ngin ais non nok bateng kadang ba kanom jasu nangne shikmat kum kini ka jingja ka bangi lalap menta ka sengi Pada kitu ki Khubor na poy bakun tar hadu bangin da syambiang khublei shibun.